To mynta ka sngi nga don na ainguh biang ïa U Trai ba nga lah ban wanrah biang ïa kane ka jinghikai sha phi kiba sngap bad kiba shahshkor man la ka por. Bad nga shim ïa kane ka lad kum u shakri jong U Trai uba ïai kren ïa ka ktien jong U Blei lyngba kane ka voice message. Nga shim ïa kane ka lad ïa ka ban wan sha phi khyndiat por hashwa ïa ka ban ai ka jinghikai, ban pynbna bad ban pyntip sha phi da kaba nga khot sngewbha ruh ïa phi sha kane ka jingïaseng kaba ngin pynlong naduh ka 24 tarik haduh ka 27 tarik jong une u bnai October mynta u snem, hangtai ha madan Polo, Shillong, ha katu ka second ground. Ngi pynlong ïa kane, ngi ai kyrteng ïa ka ka Festival of Grace. Kane ka kyrteng kaba ngi ai, kaba ong ka Festival of Grace, ka dei ka jingsngewthuh kaba nga ngeit kaba wan na U Blei. Namar ngi im ha ka ïa jong ka jingai, ngi kwah ïa kaba ngin leh kmen ban ïalam ïa ki briew sha kata ka jingkhawai jong kata ka jingaiei kaba shisha ka jong U Blei, ym ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne ban wan sha phi ban pyntip ba ha kine ki jingïaseng kaba ngi pynlong naduh ka sngi Thursday haduh Sunday, ha ka sngi Palei, ka mut ha ka 24 tarik, ngin pynlong ha ka por 5 shiteng janmiet. Kumta ha ka sngi Friday ruh 5 shiteng janmiet, ha ka Saturday ruh 5 shiteng janmiet. Lait noh tang ha ka sngi Sunday ngi pynlong ha ka por 11 baje mynstep bad ha ka por 4 shiteng janmiet. Ngi kwah ba kane ka jingïaseng kan dei ka jingkyrkhu ïa ka Ri Khasi Jaiñtia, kat kaba ngi lah ban pynlong ïa ka da ka jingaiei ka jong U Blei. Ngi la duwai, ngi la pyrshang katba lah ïa ka ban pynkhreh ïa ka katkum ka jingaiei kumba nga la dep ong. Te nga da kyrpad ïa phi baroh kiba ju sngap ïa kine ki voice message na ka por sha ka por. Lada ka long kaba lah hi, nga kyrpad ïa phi ba ngi kwah ban ïakynduh bad phi baroh sha kane ka jingïaseng hangtai madan Polo naduh ka sngi kaba nyngkong. Namar ngin ai ïa phi ïa ka praise and worship kaba biang, ha kaba ngi lah ban mane shisha ïa U Trai, ba ngi lah ïa ka ban da pynkhraw shisha ïa U Trai, ban pynbna sha ka pyrthei ïa ka jingkhraw ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jingïaroh bad ka jingmane kam dei ka jingpyni ïa ka jingnang jong ngi, hynrei ka dei kaba ngi kwah ïa ka ban pynbna sha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi la buh ïa ka sound kaba kham biang khnang ba ym dei tang ba ngin shu pynsawa hangto madan Polo, hynrei ka ktah ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ïa ka ban pynpra ïa ki mynsiem bymman jong ka jingïaleh pyrshah Blei kaba don ha ka ri ka jong ngi. Wat leit shim bakla ïa ka praise and worship kam dei satia ka entertainment lane ka jingpynsngewbha ïano ïano, kam dei ka concert. Ka dei ka jaka ha kaba ngi jied ïa ka ban pynkhraw ïa U Trai, namar ki mynsiem bymman ki kyllan haba ngi ïaroh shisha ïa U Blei. Te nga kwah ba ngan invite ïa phi, ba pynsngewbha ban wan sha kane ka jingïaseng. Bad kaba bud nangta ka dei kane, ngin ai ïa ka ktien ka jong U Blei kaba katkum ka jingai kaba na U Trai. Ngi kwah ban ai ka ktien ka jong U Blei kaba long jingkyrkhu sha ka ri ka jaitbynriew bad sha phi hi ki ban wan ha katu ka sngi. Bad ngi da ngeit skhem ba U Blei un ai ka ktien ka jong U Blei kaba im ha katu ka jingïaseng. Bad kaba bud nangta ngi don ruh ka jingthmu ba ngin duwai ki briew kiba donkam jingduwai ha ka jingïadei bad ka jingim jong ki, la ka long ha ka jingshem jong ki, ka ïing ka sem, ka duk ka kyrduh, ka pang ka khrew, ka kano kano kaba ki kynduh ka jingim. Ngin duwai phi namar lehse phi lah phin ong ngan shu peit na ïing, lehse lyngba kitu ki online, hooid ngin ai online ïa ka. Hynrei ka don ka jingpher kaba khraw da kaba phi shu peit na ïing bad da kaba phi wan lang ha katu ka jaka. Bad na ka liang jong nga ruh nga sngewkwah ba ngan ïakynduh bad phi baroh, kiba ju peit, kiba ju sngap, lehse ngin duwai kyrpang ïa phi ha kito ki sngi hangtai ha Polo. Bad kane ka jingduwai kaba ngin duwai kyrpang ïa kito kiba subscribe bad ïa baroh kito kiba ju peit ïa kine ki, mo, ïa kine ki jingpynmih ki jong ngi lyngba ka YouTube channel bad lyngba kane ka voice message, lyngba kito ki online kiba ngi ai man la ka Sunday. Ngi kwah ba ngin da ïohi ïa phi baroh ba phin wan sha kane ka jingïaseng. Namar ka dei kaba khraw, ka dei ka por kaba U Blei u ai ngi ba ngin pynlong kane ka jingïaseng bad ngi kwah, ngam da pynleit jingmut ei kane tang na ka bynta kane ka jingïaseng jong ngi kaba ngi ong ka Grace Worship Center. Hynrei kaba nga kwah ka long ba ngin kham kner la ki kti ban peit ba ka jaitbynriew jong ngi, ka dei ka Khasi Jaiñtia jong ngi, ka dei ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Te lada phi don ka jingkitkhlieh, nga kwah ba phin pyllait dur ban wan sha kane ka jingïaseng, ngi khot sngewbha ïa phi sha kato ka madan ha kito ki tarik kiba ngi la pyntip. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngin ïa leit sha kane ka jinghikai kaba nga ngeit ngin ym ïa kyrkieh. Nga kwah ngan kren ïa kane namar kane ka dei kaba ngi don jingkitkhlieh ïa ka ban hikai ïa ki briew. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ka jinglong mynsiem kaba im. Phi, kane ka jinglong mynsiem kaba im, ha ka jingmut jong nga, haba nga ai kane ka kyrteng, nga mut ban ong kumne, ba ka jinglong mynsiem jong ngi, hadien ba ngi la mad ïa U Trai, hadien ba ngi la shem ïa ka jingpynim, hadien ba ngi sngewthuh ba U Blei u la map ïa ki pop jong ngi, bad ngi sngewthuh ba ka don ka jingïeit jong U Blei ha ka dohnud kaba pynwandur ïa ngi. Bad ngi da kwah ban im ka jingim kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Khamtam eh ngi kwah ruh ban ïohi ba kata ka jinglong mynsiem, ka jingthmu jong nga ba nga kren ka dei kata, ba ka jinglong mynsiem jong ngi kan ym long tang ba shu ong ba la kylla ba mut ngi la leit jingïaseng, ngi shu leit ngi shu wan ba. Em, hynrei kaba nga mut ma nga ban kren ka long, kumno ngin ïoh ïa ka jinglong mynsiem kaba im. Kaba im, nga ngeit phi sngewthuh ïa kata. Kaba im, ka mut kaba da im beit khreh. Kaba ngi da pluh na ka bynta U Blei man la ka sngi. Ha kano ka rukom ba kan im kane ka jinglong mynsiem kumta? Nga kwah ïa kata namar nga shem ba ha ka jingïadei jong nga shimet bad kane ka jingïaid lynti bad U Blei, kam dei kaba suk ban ri ïa ka jinglong mynsiem kaba im. Leit jingïaseng, kren ktien ka jong U Blei, leh kiei kiei, tang ba kan long im kumto, ba kan, mo, ba kan pluh uto ka jinglong mynsiem, ka don ka kham eh. Kam long kaba suk, ngi donkam ban sngewthuh shai ïa ki katto katne tylli ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Ngan ym kyrkieh, nga la ong lypa ïa phi. Ngan pyni ïa phi khyndiat shai kaba ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Trai. Phi, ha ka jingshem jong nga, nga ïohi ba ngi duwai ïa man la ka sngi kumba ngi ju duwai, hynrei ba kan long kaba im, kaba don jingpynsleh, kaba don jingkmen, kaba pluh, mo, kato kaba ngi da jaw mat, ngi da ïam, ngi da pait dohnud ha khmat jong U Blei. Ba kan don kato ka jinglong mynsiem kaba da ïadei, kaba da im, kaba ngi da sngewthuh U Blei. Kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk ban ïoh ïa kato. Bad nga pyrshang ban kren ïa kane ruh, dei ba nga kwah ban pyni kumno ka jinglong mynsiem jong ngi kan im. Te nga ai khyndiat kine ki jingai jingmut kham jrong lehse ha kane ka jinglamphrang jong nga. Phi, kawei kaba nga ïohi ma nga ka long ha kiba ngeit khamtam. Khlem da kren tang ïa ka jingïaseng jong ngi, hynrei ïa baroh kiba ngeit ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ngam kren mo ïa kito kiba shu kylla lang, mo kiba shu ong ba ngi la long Khristan, ngi la leit jingïaseng, ngi la pyndep, mo la leit kawei ka jingïaseng Sunday ne. Kumta lane leit jingïaseng shisien shi bnai ne kumta. Lane shu ong ba la long Khristan, ngam kren ïa kita. Nga kren ïa kito kiba la mad, kiba la shem, kiba la da mad ïa kata ka jingïeit jong U Blei, ka jingim, kiba la kwah sha ban pynsngewbha ïa U Blei, kiba la kwah ban shakri ïa U Blei, kiba, mo, kiba ka dohnud jong ki ka kwah beit ban shakri ïa U Trai. Nga kren ïa ngi, ïa phi kito kiba la mad ïa kita. Phi, ka don ka por ba wat lada ngi duwai ïa ïing man la ka sngi, namar ngi la mad ïa U Trai kum ka ïing. Hynrei ngi shem ba Kam dei kaba suk ban long im ïa ki jingduwai ba kan don ka jingpynsleh ha ka jingmane, ba kan long im ka ktien ka jong U Blei ha ka ïing ka sem jong ngi. Ka dei kaba eh haduh katta katta. Ngan ym buhrieh ïa kata, nga kwah ba ngan shu ong ïa phi, nga sngewthuh ruh ïa kane. Ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ka jingshah shitom lane ka jingeh kaba nga ïohi, kaba pynduh mynsiem khyndiat haba nga peit ka long, wat la ngam leit, wat la ngam ïakynduh lut, hynrei nga shu don ka jingsngewthuh ha ka mynsiem jong nga ba ka jinglong mynsiem kaba im ka duh katta katta ha ki jingshakri Blei. Ka duh. Ha ka jingshem jong nga, nga sngewthuh ïa kane, ka duh. Phi i, nga tip wat lada ngam leit, ha ka mynsiem haba nga shong, haba nga duwai, haba nga leit shane shane, nga sngewthuh. Wat lada ki briew ki ong ngi don hapoh ki jaka jingseng kiba, mo, kiba im, kiba ong kumba ong noh kita kiba dap da u Mynsiem, kita kiba ngeit ïa kita ka ktien jong U Blei kaba long pura. Nga kwah ngan ong ïa phi ka, wat kita ruh ki don ha ka jaka kaba eh ban ri ka jinglong mynsiem kaba im. Kam dei kaba suk. Na kata ka daw nga da kyrpad ïa phi ba phin sngap, ngan ai katto katne tylli ki points. Te mynta ka sngi, shuwa ïa kaba ngan ai, nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka ktien. Wat leit sngewrem. Wat leit duh mynsiem. Namar ki don ki briew kiba ki ong kumne, nga duwai ngam ïohsngew shuh ïa ka jingïohsngew ba ïa U Trai. Nangta ngam sngewtynnat shuh wat ban rwai, ban ïaroh, ban ka ïap katu ka jinglong mynsiem, ban phai dien ruh ym nud, ban, mo, ban jngai na U Blei ruh ym nud, hi ïa U Blei, tang ba kan da long im, ba kan da meh ding katu ka jinglong mynsiem ka shitom. Bad nga kwah ba ngan pyni kumno ngin lah ban ri kane ka jinglong mynsiem kaba im ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan sdang, kaba long simple. Lehse ngin sa leit sha kaba kham biang shuh shuh shadien. Hynrei kane ruh ka dei kawei na ki, lehse ka jingai jingmut, kawei na ki nongrim. Da sngap ai kane. Kawei na ki nongrim. Ngan shong tang hangne mynta ka sngi. Ba ngin lah ban ri ïa ka jinglong mynsiem kaba im. Ngan ong kane ka point jong nga. Phi dei phin leh ei ei na ka bynta U Trai man la ka sngi. Lada ka jinglong mynsiem jong ngi ka dei kaban im man la ka sngi, ngi hap ruh ban leh ei ei na ka bynta U Trai man la ka sngi. Ka jinglong mynsiem kan ïap, kan pjah, kan hiar lada phi khlem leh ei ei na ka bynta U Trai. Phi i, ki don ki briew kiba hikai. Mo, baroh ruh ngi ïa hikai kumta, kam dei kaba bakla, tang ba nga kwah ngan wanrah ïa kane. Phi, ngi hikai ïa ki briew ba kin ri ki jinglong mynsiem ba im, ka dei ba kin, mo, ba kin duwai man la ka sngi, ba kin pule Baibl man la ka sngi. Kata ka dei kaba donkam eh, kata ka dei kaba donkam. Wat leh mut ba nga pynduh mynsiem ïa kata. Kata ka dei kaba donkam. Hynrei nga kren kumba ka long. Ki briew hi kiba la ong noh, kiba la mad shisha ïa U Trai, kiba la da shakri ïa U Blei, te man la ka sngi duwai. La ka long bun ne khyndiat ruh, te ma ki duwai man la ka sngi. Ki pule ïa ka Baibl man la ka sngi. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por ba ka jingpule Baibl, ka jingduwai kaba man la ka sngi, lada phi khlem leh ei ei ïa U Trai, na ka bynta U Trai, phin ïohi wat ka jingduwai ruh ka kylla niam, ka jingpule Baibl jong phi ka kylla long rukom. Da phim ïathuh ïa nga ruh nga tip ïa kane. Ba lada u briew hi um leh ei ei, un ym don ka jinglong mynsiem kaba im. Phi, kane kaba nga ong leh ei ei na ka bynta U Trai, ka dei kaba donkam bha haduh katta katta. Ba lada ngim leh ei, phin ïohi kan ym don katu ka jingïohsngew ïa kata ka, mo, kata ka jingngeit jong phi, ne kata ka jinglong mynsiem jong phi, ba kan long, kan kmen ne kan don ei ei bad U Blei. Te ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Phi pule ïa u Paul haba u thoh ïa ka shithi sha u Timothi, ha ka lynnong kaba 2, Ka shithi kaba ar na u Timothi ka lynnong ba 2, na ka dkhot kaba 15. Hynrei u Paul u buh ïa kane ka ktien, u ong, to pyrshang smat ban aiti ïa lade ba la pdiang hun da U Blei kum u nongtrei u bym donkam ban lehraiñ, uba ïasam beit ïa ka ktien ka jingshisha. Kane ka ktien ka mut uba nang ban phiah bha ïa ka ktien ka jong U Blei ka rukom kaba dei. Phi, kane kaba ong pyrshang smat ban aiti ïa lade ba la pdiang hun da U Trai kum u nongtrei u bym donkam ban lehraiñ. Phi, kane kaba pyrshang smat, hooid, ka dei ban pule Baibl, ka dei ban ïit, dei ban mo, dei ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba donkam. Hynrei lada phim ju sam ïa ka ktien ka jong U Blei, u ong ne, u nongtrei u bym donkam ban lehraiñ, uba ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka jingpyrshang smat ban pule Baibl bad ka jingbym leh ei ei kam don jingïadei ha ka jingim mynsiem. Lada phi la pule Baibl bha bad phi khlem leh ei ei pat ïa katu kaba phi pule sha ki briew, kan ym long im ha phi ruh, kan ym wanrah jingmyntoi ei ruh em ha ka jingim jong phi. Namar nga ïohi ki don ki briew kiba tip bha ïa ka Baibl. Ki don ki briew kiba sngewthuh lut ïa ki doctrine. Ki don ki briew kiba sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh kiba kynja mynsiem, ki jingmut kiba don ha ka Baibl, kham palat ban ïa ngi kiba hikai ruh. Ynda nga ïakren kumto bad ki briew, nga shem ba ki kham tip ban ïa nga ruh, ki kham sngewthuh shibun ban ïa nga ruh. Hynrei ynda phi peit pat ïa ka jinglong mynsiem jong ki lane kata ka jinglong jingim jong ki, ki don hapdeng ka jaka kaba tlot, kata ka jinglong jingim, kata ka jingeh ruh ka jop ïa ki, kita ki jingpyrkhat, ki jingkhuslai, ki jingïaleh ki wan. Bad nga ïohi ba kim poi shano shano ruh. Kato ka jingtip, kato ka jingpule Baibl, balei pat katto katto ki tip ktien jong U Blei ruh ki khlem lah ban ïa. Ka daw nga lap ïa kaba rieh ka dei ba ngi dei ban pyrshang smat, tangba ngi dei ban ym lehraiñ ruh ïa kaban leh ei ei ïa kato ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la pule ban sam sha ki briew. Phi, ka jingleh ei ei ka dei ka jingkilan met ba kynja mynsiem. Ka jingleh ei ei ka dei ka exercise, mo, ka jingkilan met kaba kynja mynsiem. Ka dei kaba donkam haduh katta katta. Nga shem ha ka jingim jong nga, namar ba nga shakri ïa U Blei kumne, mo, ngam ong ba nga biang lut, ki don ka por dei sngewthait, don ka por sngewkwah, mo, ym sngewlah duwai, don ka por ym sngewlah rwai, don ka por ym sngewkwah leit seng. Hynrei nga don ha ka jaka kaba nga dei beit ban kren ïa kane ka voice message ïa ki briew. Nga hap beit ban kren ïa ka recording kaba ngi pynmih man la ka Sunday ka ring jia. Nga hap ban leit beit ïa kito ki Bible study, nga dei ban leit sha kito, bad nga shim ïa ka rai ba nga dei ban leit, bad nga shim ïa ka da ka jingkmen. Te kito ki jingsngewthait, ki jingsngew, mo, ki jingjrem, kito ki jingsngew jaituh, kito ki jing, mo, kato ban shu ong noh, ne ngam sngew laitluid mynta ka sngi, ne ngam sngew don jingïalam ne. Kumba ong ki briew ne ngam sngew don jing, mo, ngam sngew don jingpynsleh. Phi, kito baroh khoit ki ïap lut haba phi hap ban ïeng jait ban leit. Kumno phin leit sha ki briew, ong ne nga mynta ka sngi ngam sngew laitluid, te phi leit kren pat ka ktien jong U Blei. Ka lah ban long kumta, kam long. Phi, na kata ka daw kaba leh ei ei na ka bynta U Trai, da kaba phi kren ïa ka ktien jong U Blei sha ki briew, da kaba phi, mo, phi jop mynsiem, ong beit, da kaba phi syllok ki briew, da kaba phi duwai kiba pang, da kaba phi ïarap ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, ka pynlong ïa ka jinglong mynsiem jong phi ba kan im. Nai shu shong, nai shu tip Baibl khlem da leh ei ei. Phi, nga lap ïa kane ba u Jakob u ong kumne ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22, shithi ka jong u. U ong, to long phi ki nongleh ïa ka ktien, bad ym tang ki nongsngew, da kaba shukor noh ïa lade hi. Phi, kane ka jingbym leh ei ei ïa ka ktien ka jong U Blei, wat lada phi la sngap ruh, hynrei lada phi khlem pyntreikam ïa ki katto katne kiba phi ïohsngew, kato ka jingïohsngew jong phi ruh kam da myntoi. Namar hangne u Jakob u ong, long phi ki nongleh, ym dei tang ki nongsngew. Namar lada phi shu long tang ki nongsngew, phi shukor lade lade. Kane kaba ong shukor ka mut phi, ka long ban ong noh, phi la ïohi, phi la sngewthuh, hynrei phi khlem leh ei ei. Te long kumba phi shu thok da lade lade, phi shah shukor da lade lade. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba kane ka jingleh ei ei ka dei kaba donkam. Ban leh ei ei ka dei kaba donkam. Da phi sngewtynnat kano kano, leit duwai sha ki briew kiba don hapdeng ka jingtlot, phin ïohi ka pynkhlaiñ ïa phi. Ha u duwai ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingpang, phin ïohi ka jingim jong phi ka don jingngeit, ka jingngeit jong phi ka sdang khie. Phi, ki don ki briew kiba shu ai daw sa ka jingim jong ki. Ai daw ba bun khun, bym lah ban leit jingïaseng, ba bun khun, nangta bym lah ban leit, mo, ban ong lei lei kata ka leit ministry ne kata ka leit jingïaseng ban leit kren, kata lei lei ym don, namar ba bun khun. Bym don nongtrei, kita ki dei ki daw mynta. Kita ki dei ki daw, nangta de ba don tuition, nangta ba ym don mano mano ruh te ban, mo, ka jingbun kam, ba lah bun kam palat, te duwai sa ïeng ruh. Nuna ni sa kata ka leit jingïaseng sa kata. Phin sa peit pat ïa kane kawei ba ynda haba ki briew ki don ha ka jaka kaba ki buhteng, bad ki ai ki daw shibun, phin sa lap ha kawei ka sngi kito ki briew, ka jinglong mynsiem jong ki ka ïap. Kim poi shano shano ruh. Ynda ka wan ka jingeh ha ka jingim jong ki, phin sa ïohi ka jinglong mynsiem ka im pat. Te nai kwah ba ka jinglong mynsiem jong phi kan im da kaba phi ïakynduh jingeh. Ka jingïakynduh jingeh, da peit ba ïoh ka khlem wan na u Soitan. Ïoh U Blei u ïeh ïa phi shipor ba phin ïakynduh jingeh khnang ba phin im ka jinglong mynsiem. Phi, nga ïohi ba kane ka jinglong jong ngi, nga kren ïa kane, kan ïap te ka jinglong mynsiem. Lada phim leh ei ei, ngan shu ong noh kaba leh ei ei ka dei kawei, ka dei ban leit jingïaseng. Ba nga ong leit jingïaseng ka mut leit sha ki jingïaseng kiba im. Rung ha ka jaka kaba don ki briew kiba mane shisha ïa U Trai. Leit sha ki prayer meeting kiba don ki jingduwai kiba don pluh, ba don ka ding jong U Blei. Leit ha ka jingïaseng kaba don ka ktien jong U Blei kaba im. Phin ïohi kata ka dei kaba phi leh ei ei, phim shu shong ïa. Mynta lei lei ki briew ki la shu leh suk, shu sngap ngait. Shu sngap beit na ka phone. Shu plie ïa TV, ynda donkam khreh, shong jaituh, to. U Blei un kyrkhu ïa phi, phi sngap ktien jong U Blei bad ka jingjaituh. Um kyrkhu ïa phi. Hooid, ban sngap ktien jong U Blei dei ba donkam, ban shah shkor kam dei kaba bakla. Hynrei lada phi kwah ba ka jinglong mynsiem jong phi kan im, ïeng jait, leit sha jingïaseng. Ban ïa kaba phi shu peit na ïing, te leit ha katu ka jaka kein. Ïa rwai to, duwai to, shong bad kito ki briew kiba, mo, pynlut por to, shu tar kita, phin ïohi, phin ïohi nangta ka jinglong mynsiem jong phi ka la change lut, ka la long da kumwei. Ka jingmut jong phi ka la long da kumwei, ka mynsiem bymman kaba ïaleh ïa ka jingmut jong phi ka la phet ïap, ka depression ka la kynriah, kito ki jingpyrkhat kiba bun kiba pynkhuslai pynduhthiah ïa phi ka la jah. Ban shu ong beit noh kumne, kato ka depression kam ïoh jaka, kito ki jingpang mynta, ki BP, kito ki shini, kito ki, mo, kito ki, ong noh, kito kiba ngi ïoh mynta, kine ki jingpang shadem, kine ki jingbym lah ring mynsiem, kine ki jing, nga shah ïohi ki don kiba ïoh ki gastric acid kiba bun, ka daw dei shu shong te, phi shu shong te, phi, U Blei u khlem plan ïa ngi ba ngin shu shong. U plan ïa ngi ba ngin leh ei ei. Nga dang pule kane katu kitab Genesis, ha kaba U Blei u buh ïa u Adam ha ka kper Eden, mo, ba kin, ong beit noh kumne, ka dei ka jaka kaba ki suk te. Donkam khuslai kein, donkam. Hynrei U Blei u dang ong, u la buh ïa u Adam ba un trei bad ba un sumar ïa kane ka kper. Phi, kaba mut ba wat lada u Adam bad ka Im ki ïoh shong ha ka jaka kaba suk tam, ka bneng ha ka khyndew, ka Eden. U Blei um kwah ba ngin shu thiah sngi, shong jaituh, shu ïaid kai, shu ïalehkai, sngi. Ka jinglong, ka jingmut jong U Blei kam dei kumta. Ki briew ba pyrkhat ba ngin duwai Blei kyrkhu ïa ngi, ba nangta dei ngin shu ïa shong, te mo shu. U Blei um long kumta. U Blei u buh ïa u Adam bad ka Im ha ka kper Eden. Ym dei te ba kin leh ei ei, hynrei u da phah te ïa ki ba kin trei bad sumar ïa ka, sa pule seh ïa katu ka kitab Genesis. U Blei u ong ban sumar bad ban trei. Nga pyrkhat ïa katu. Sumar ban trei kaei ba u kan ong angel, katu jaka tu dei kaba seisoh, ba biang, bam la ki dieng baroh, nangta mo, ym don jingpang, ym don ei ei, te U Blei um shah ba kin shu shong thiah thai, ong beit da ka ktien ka Sih. Ki dei ban leh ei ei. Phi ki briew mynta ki kwah beit tang ban suk. Da phi kwah ban suk, ym don jingdei bad U Blei. U Blei u kwah phin leh ei ei. To, ngan pyni ïa phi kane. Ka jingleh ei ei phi ka pynkhie im ïa ka jinglong mynsiem. Nga pule ïa u Petros, nga kren kane, kane ka dei kaba donkam bha shisha. Ba phi, lada phim leh ei ei phin poi ka jaka kaba eh. Phi i u Petros u thoh ïa kane ka shithi jong u, kawei ka dkhot kaba nga sngewtynnat, kaba 2 Petros ka lynnong kaba nyngkong. Phi pule ka dkhot kaba 10. Phi tip u ong kumno? Ngan pule, u ong: Naba kumta ko para bangeit, to phin kham ïaleh minot ban pynlong skhem ïa kata ka jingkhot bad ka jingjied ïa phi. Namar haba phi ïai leh ïa kine kiei kiei ruh phin ym jynthut lano lano ruh, namar kumta yn ai kyrhai eh ha phi ïa ka jingpynsut shapoh kata ka hima bymjukut U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Phi i, kane ka ktien kaba ong naba kumta ko para bangeit, mo, ba to phin kham ïaleh minot ban pynlong skhem ïa ka jingkhot bad ka jingjied ïa phi. Phi, nga kren kane ka dei kaba donkam ban ong. Nga ju ong ïa ki briew, wat shu duwai sa. Shu shong ha ïing, shu ong Trai, nga kwah ban sngewthuh ïa ka jingkhot jong me. Nga kwah ban tip ïa ka jingthmu jong me, ïa ka plan ka jong me. Bun bah ki briew ha ka pyrthei sngewbha lane hangne ha ri Khasi Jaiñtia kiba shakri ïa U Blei, kiba shah shukor da kata ka jingong. Ngan kren beit nangne. Nga kren kham eh ïa kane. Namar nga dei, nga tip ïa kaei kaba nga kren. Phi i, don shibun bah ki bym treh leh ei ei, kiba ong beit kumne: Nga kwah ban sngewthuh kaei ka jingai jong U Blei ba u ai ïa nga, kaei ka jingkhot, kaei ka jingthmu jong U Blei kaba u thmu ïa nga. Nga kwah ban sngewthuh ïa kata. Bad kim treh leh ei ei. Lada phim treh leh ei ei, phi ap haduh ba phin da sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei. Un ym khot ïa ruh ïa phi, un ym don ïa ruh ka jingpynpaw ïa phi haduh phin da leit na kane ka pyrthei. Ym ju don ha ka Baibl kum kata. Phi ïohi hangne, u Petros u thoh kumno? To phin kham ïaleh minot ban pynlong skhem ïa kata ka jingkhot bad ka jingjied. Phin ym sngewthuh ïa ka jingkhot, phin ym sngewthuh ïa ka jingjied lada phi khlem leh minot ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa ka jingim jong phi. Minot kein, leit jingïaseng minot, leit tista sha ka jingïaseng. Phi involve ha kato ka jingïaseng kaba im, kaba shakri ïa U Blei, leit minot hangto. Minot ïa ka Bible study, ki ai ei phin leh, phah rah phi ki shuki rah, phah sar tu ïa mane sar. Ki phah ïa phi ban ïa tah banner shane shatai, leit. Ki mo ki da don ki program kiba kyrpang, ki ïa phah shet phah taïew, leh. Tang ba ka dohnud jong phi ka dei ba phin leh minot ha kiei kiei. Lada ki ai lad ïa phi ba phin ïalam jingrwai, lada phi dei kiba nang ïalam, ïalam. Lada ki ai lad phin ïalam jingïaseng, ïalam. Lada ki ai lad ïa phi ba phin kren lei lei, shim khia ka kren, da minot ïa kata phi leh. Lada phi ïasyllok briew, da minot ban leit sha briew. Pynlong skhem ïa kata ka jingkhot jong phi bad ïa ka jingjied jong phi da kaba phi pyrshang ban leh dei. Ym dei da kato kaba shu shong ha ïing. Shu shong ha ïing, shong ne kato ka jinghikai ka bym sngewïaid. Ne kato ka jingïaseng, kato ka jinghikai ba mynta te, ne ka sngewtynnat shu sah hangta. U Blei u ong ïa u Petros hangne, ong ïa ki bangeit ba ki dei ban minot ban pynlong skhem ïa ka jingkhot bad ïa ka jingjied. Namar balei u ong, u ong, ma u ong, namar haba phi ïai leh ïa kine kiei kiei ruh phin ym jynthut lano lano. Namar kumta nga ai kyrhai ïa phi ka jingpynsut shapoh kata ka hima bymjukut U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Phi i, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin shai mynta ka sngi. Ba phi kwah ba ka jinglong mynsiem phi ba im, pyrshang ban leh ei ei. Visit ïa ki briew, leit klet, duwai ïa ki marjan marpa, leit syllok, duwai, leh, duwai wat da ka phone ïa ki briew. Phin ïohi kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba im. Te to ngin ïa duwai bad phi khyndiat ha kane ka por. Ko Trai, da ka jingngeit ïeng ïa U Blei, nga sngewnguh ïa me ba me hikai ïa ngi ka ktien ka jong me. Bad nga da ngeit mynta ka sngi men pynlong ïa kine ki briew ba kin lah ko Pa ban leh ei ei, khnang ba ka jinglong mynsiem jong ki kan im ha khmat jong me. Ngi ai lut sha me ka burom ha kyrteng Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.